Te bat skhem ba nga, wat Bah Matthew ruh hangne, mo, i Bah Longteng nonghikai. Nga tharai ngim ïa don hangne. Ym don ba ithuh hi ruh, i Bah Banrikus ruh. Mo, i Bah Isynei hangne. Nga tharai ngim ïa don bynta hangne. Bah Hokit ruh hangne. Mo, iwei na ki samla iba kyrshan ïa nga naduh ka por, haduh ka por nga ïakhun ïa ka MLA election. Nga tharai ngi la ki jong ki jong ki kam. Ngi la biang ha ki, na ka bynta ka jingim ka jong ngi, na ka bynta ki khun ki kti ka jong ngi. Hynrei haba ngi ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi, ka jinghiar arsut kaba ym lah ban mutdur. Ba na kata ka jylla kaba kiwei kiwei ki peit sha ngi. Hynrei mynta ki ong, ja aïu ïa ka state ka jong phi. Nga kren kata mynta ba nga don shapoh Delhi. Ki ong balei ka state jong phi ka long haduh katto. Haba ki i, namar baroh kawei ka ri India ki tip ïa ka jinglong jingman jong ka state ka jong ngi. Te kum nongmihkhmat nga ong ïa phi, nga sngewkhia. Te bad nga ong pleng, ai nguh ïa U Blei ba u sei bad u buh ha ki katto katne ki nongïalam jong ka party, kiba long ki nongseng jong ka party. Bad skhem dei wei, bad nga ngi don tang khyndiat ngut ha kata ka por ba ngi shim ïa kane ka rai rangbah ban sdang ïa kane ka party. Ka party kaba long ka sur ka jong u paidbah, Voice of the People Party. Namar balei? Kat shaba leit te ngi ïohsngew tang ka jingud, ka jinglynñiar ka jong u paidbah. La ki long ki nongrep ruh ki ud, nonghikai ki ud, ki nongtrei sorkar ki ud, nongñiah kali ki ud, kiba shong dukan ki ud. Ha ki liang baroh bad kat shaba ngi phai, ngi ïohsngew tang kiei kiei ki bym sngewtynnat. Dei na kata ka daw ngi ong ngi hap ban leh ei, ngi hap ban pynbeit ïa kane ka jingsngewthuh ha kaba ïadei bad ka synshar khadar. Namar kum ka party haba ngi seng ïa ka, ngi sngewthuh ba ka synshar khadar ka dei ka kam kaba kyntang. Ka synshar khadar ka dei ka kam kaba U Blei u la buh beit buh ryntih naduh ba sdang jong ka pyrthei, ha kaba u la buh ha u briew ban peit ban khmih ïa ki jingpynlong ki jong U Blei baroh. Bad kumta ngi dei ban sngewthuh ïa kane, ba ïa ka synshar khadar hi ka dei kaba la buh beit buh ryntih da U Blei, bad kaba U Blei u khmih lynti ba kata ka synshar khadar kan dei kata keiñ kaban peit ban khmih ïa ka bha ka miat, ka bit ka biang jong baroh. Naduh ma nga ma phi ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, bad kiwei pat ruh ki jingpynlong ki jong U Blei, ka mariang sawdong sawkun. Kata ka dei ka jingsngewthuh jong ngi kum kita ki nongseng ïa ka party. Bad ngi sngewthuh ruh ba ka synshar khadar shisha ka dei ka kam kaba kyntang. Ka dei ka kam kaba kyntang, kaba ngim lah ban kheiñ da u thala ïa ka. Bad namar ba ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ban don ha ka ka hok, ka dei ban don ha ka ka jingshisha, ka dei ban don ha ka ka jingkitkhlieh, ka dei ban don ha ka kata ka jing, mo, ka bym don ka jingïaleh shiliang khmat ïano ïano. Hynrei kaei kaba ngi i ha kine ki snem kiba la leit noh ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, sngewsih ban ong, ngi khot ïa kane ka jylla ka jong ngi ba ka dei ka jylla kaba bun ki dei kita kiba kam ïa lade ba ki dei ki Khristan. Hynrei ki kam pat de kim ïahap bad kata ka jingkhot ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi sngew ka long ka por kaba biang tam ba ngin mih shakhmat ban leit ban ïakhun, ban rung sha kane ka jylli jong ka synshar khadar jong kane ka kam saiñ hima sima. Bad kumto ngi ïa mih, ngi rung dang 3 snem ka jingïaid lynti ka jong ngi. Hynrei ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei ba ha kata ka 3 snem jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la pyrshang ban leit kylleng sawdong kane ka Ri Khasi Jaiñtia. Bad mynta wat shapoh Garo Hills ruh ki paidbah shatei ki khot ïa ngi. Namar ki ruh ki mad kham palat ban ïa phi ïa nga. Ki don kiba ong, nga ju i ha ki social media kiba ong, o rah lut sha Garo Hills, ngan ong ïa phi, lada phi leit shatei Phi nongpleng, ani dang lah ma ngi mo. Namar shatei lei ym don ei ei ruh em. Ki paidbah ba ïeit, ha kine ki lai snem jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi leit sha ka jaitbynriew ban leit ban pynshai sha ka jaitbynriew, khamtam ha kaba ïadei bad ka kam synshar khadar, kum ha ka ri India, kaba shong eh ha ka kti ka jong phi ki paidbah. Ka bor ka shong ha phi ki paidbah ïa ka ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Bad hadien ba phi la jied, kaei kaba ngi ju ong kum ka party, ba kita ki nongmihkhmat ki dei tang kum ki shakri ki jong phi ki paidbah kiba long ki kynrad. Hynrei bunsien bunsien ka long khongpong. Ynda la shah jied, ynda la long MDC ne MLA, MP, ka la khongpong. Uta uba dei ban shakri u kylla long kynrad. Kita kiba long ki kynrad ki kylla long kum ki shakri, kim nud. Tang mynta i Dr. RP tang ong ki don napoh Sohra ki kwah ban ïakynduh. Te kumno ban ïakynduh, hap shim appointment, nga ong em. Nga ong ai ka number phone, ong kin phone beit ïa nga. Nga ong kata ka dei ka lynti namar don shibun kiei kiei kiba ngi lah ban pynbeit kumto tang lyngba ka phone. Kata ka dei kaba ha ka Voice of the People Party ngi pynshai sha ki paidbah ba u paidbah uba long u kynrad u dei ban sngewthuh ïa ka bor kaba u don. Namar lada khlem ma phi, nga ngan ym long kumne, kum nga long, ban long u nongmihkhmat jong phi shatei shapoh Delhi. Dei namar jong phi. Kaei ka kamram ka jong nga? Kamram jong nga ka long ba ngan shakri hok bad ban leh hok, khnang ba ki kynrad jong nga kin myntoi. Kata ka dei ka jingsngewthuh jong ngi kum ka Voice of the People Party. Bad da kane kajuh ka nongrim, nga ngeit skhem i Bah Kynjoh ruh in ïai bud. Bad ngi kren da kaba shai ba ki nongmihkhmat jong ka Voice of the People Party ki dei ban sngewthuh ïa kane kawei, ba ki mih ïa ka ban shakri, ym ban ïoh ban shakri. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Bad ki paidbah ba ïeit, katne kum ka jylla, kum ka jaitbynriew, ngi la mad ïa ki jingeh kiba bun. Hato ngi nang kwah ban ïaid ïa kane kajuh ka lynti, ba ka lawei jong ki khun ki kti ka jong ngi kin mad jingeh kumba ngi mad ma nga ma phi? Nga ngeit, nga hangne ngam kwah. Dei namar kata ka daw ngam mih shakhmat ban leh ei ei. Ngi ïa mih kumne shakhmat ban leh ei ei na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Lada ngim leh mynta, nga ju ong, a lano pat? Lada ym dei ma nga bad ma phi, mano pat? Kine kiba, mo, ki don kine kiba ïa mareh shadeng sharum, ki bym sngewthuh ka bneng ka khyndew, ïa kren aïu kitei. Kitei ki shaniah ha nga bad ha phi. Te lada ngim lah ban pynthikna ïa ka lawei ka jong ki, ko ki paidbah ba ïeit, mano pat? Kata ka dei kaba kren naduh ka dohnud, kaba ngi hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ma ngi hangne baroh kiba don, kiba la kot ka rta 18 snem shaneng, ka dei ka jingkitkhlieh ka jong ngi ba ngin pynthikna ba ka lawei jong ki khun ki kti, ka lawei jong ki khun samla jong ngi, ka long ka lawei kaba don ka jingshngaiñ, kaba don ka jingkyrmen ha ka, lyngba ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba ym don ka jingñiew shiliang khmat, ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba ym pyrkhat ïa lade shimet, hynrei ka synshar khadar kaba pyrkhat na ka bynta jong ki, ym shuh na ka bynta jong nga. Kata ka dei kaba ngi da angnud. Ba nga ngeit skhem bad nga kyntu ïa phi ki paidbah ba ïeit, ba ka la dei ka por mynta ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka synshar khadar. Phi la leh, nga sngew ban ong, ïa kaba dei ha kane ka MP election, phi la tynrong ha ki tyrpeng ki jong nga ïa kane ka kamram kaba khia. Hynrei ngan ong ïa phi, nga ainguh ba ngam shim lut ha lade, nga bret sha uta uba don ka bor ban ïarap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar nga sngewthuh kum u briew ngam lah ban leh ei ei. Hynrei nga tip haba nga buh ka jingshaniah ha U Blei, ym don kaba eh, ym don kaba ym lah. Bad katno tam ha ha kane ka MDC election ka dei ka lad bad ka kabu ksiar ïa phi ïa nga ban ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan ïoh ïa ka jingsynshar ha ka District Council. Namar ngi la mad ïa kiba bun ki party, kawei hadien kawei, kaei kaba phi i ngam donkam ban batai. Kaba ka por election ki ïa kynthoh, ki ïa kawang ktieh iwei iwei, da la dep ki ïa long lang kumjuh. Bad shano paidbah u poi? Hajuh shajuh. Ka dei ka por paidbah ba ïeit. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia nga kyrpad rit ïa phi ba ha kane ka kynti, kane ka MDC election, ba nga thrang bad nga angnud kumba phi la ai kine ki 16,000 tam ki vote na ka bynta une uba ïeng ha khmat jong phi, u shakri barit jong phi. Nga kyrpad, nga kyntu ïa phi, kajuh bad khamtam ngin ai ïa i Bah Kynjoh. Bad katno ka long kaba biang tam ha kaba ngi sdang na shnong, kane ka shnong Thad. Ba nga ngeit phi don kiba ha ïing ha sem, phi don ki paralok ki jong phi sha kiwei kiwei ki jaka. Shim ïa ka jingkitkhlieh ban shim ba kane ka dei ka jingïakhun ka jong phi ruh shimet shimet. Ym dei tang Bah Kynjoh, ym dei tang ka Voice of the People Party. Dei ka jingïakhun jong ka, ha ka jingïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha kane ka District Council election kaban wan. Ba ngi da thrang bad ngi da angnud ba u paidbah un ai ka jingkyrshan ïa ngi. Hooid, shibun ki nongwoh kjat, la ka long ïa u candidate ne la ka long ïa ka party. Hynrei ngan ong ïa phi, kum ki nongïalam jong ka party, hooid, ngi long tang ki briew hapdeng ki jingduna kiba bun. Tang ba ka jingthrang, ka jingangnud ka jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka synshar khadar kaba lait na kaba bamsap, ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba ym ñiew shiliang khmat ïano ïano, ka synshar khadar kaba da ka lynti jong ka hok bad jong ka hok. Tang kata. Namar ngi lah ban don ki policy, ki, mo, ki rukom treikam kiba pher bapher kiba ngi lah ban wanrah ha khmat jong u paidbah. Hynrei lada ka jingpyntreikam pat kam dei da ka nongrim jong ka hok, ka jingshisha, ka bym ñiew shiliang khmat, kam don jingmut, ngan ong ïa phi. Lada ngi la leh kumta, ha ki snem baroh ba la leit noh, ngan ong ïa phi, sa shisien bun na pdeng jong ngi ngin ym don hangne, phin ym ithuh ruh ïa ngi. Lait noh tang ki khynnah kiba ngi hikai. Hynrei ngi shim ïa kane ka sienjam namar ngi sngewthuh ba ngi donkam. Kum ki nonghikai ngi i te shano ka lawei jong ki khun ki jong ngi. Naduh kiba ha skul, ha ki college, ki university, ngan ong ïa phi kam don ka lawei kaba shngaiñ. Dei namar kata kata ngi donkam ïa ka synshar khadar kaba ha kine ki nongrim Blei nga lah ban ong, ka bym lah ban ong da kumwei pat. Bad dei kata kaba ka Voice of the People Party ka ïeng. Bad ngi wan kumne ha kane ka shnong ka jong phi ïa ka ban pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Thad, ban ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang, ban buh ruh ha ki jingduwai ka jong phi na ka bynta une u kyrtong uba ka party ka la ibit. Uba ngim don ban ong da kumwei pat. Hynrei ngi i ha une u dong shisha u rangbah uba don kata ka jingïohi jngai, kumba ka party jong ngi ka don ka jingïohi jngai ban pynim pat, pynbha pat, pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi, ban rah pat ïa ka nam bad ka burom jong ka shaneng bad kham shaneng. Ngan ong ïa phi, ym don kaba eh, ym don kaba ym lah. Ka shong sdang ha bad phi. Hynrei da ngi kwah sa shisien paidbah ba nga ong, ngi sdang kwah ba, mo, da katu ka lynti kaba rim, ba por election ba dei ka por ban ïa khawai dawai, ban ïa ïoh pisa, ban ïa ïoh sha, ïoh bai kali bad kumta ter ter. Oh, mynta la dei election, oh, dei por Christmas lei te, kiba bun bha, mo, kiba wan ban pan bad kiba ïoh ruh, hynrei em, nga tharai ngi Bah Kynjoh te ym don phi, mo, ka kumba long ma nga ruh. Te ngi hap ban ong noh la biang katu ka lynti. Ngin ïaid ïa ka lynti kaba thymmai, ka lynti kaba hapoh ka jingïalam jong ka Voice of the People Party, kiba long ka nongrim kiba skhem, kaba ngi ju ong ba ngin ym shet kylla ïa u paidbah. Ngin ym shet kylla ïa ka jaitbynriew. Ngi don beit tang kane kawei ka thong ban rah ïa ka nam bad ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew bad ka dong ka thaiñ. Kumba long kane ka thaiñ Ri Bhoi. Sngewsynei ka Ri Bhoi nga ju ong, kawei na ki district kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh. Ka khyndew kaba sbok, ka lum ka wah kaba ki dieng ki siej ki soh ki pai, kaei shuh shu bet symbai mih beit hangne. Mo, ngi don ka highway nangne, airport nga ong ngi don hangne, ki tnat treikam jong ka sorkar India kiba lait na ka Shillong kiba bun tam dei hapoh Ri Bhoi. Hynrei ka dei ka district kaba dkoh tam, aspirational district. Hato ym sngew lehraiñ phi? Te nga sngew ban ong ba ngin ïeng sa shisien pat, ngin pyrkhat rangbah, ngin rai rangbah, ngin buh ïa kiei kiei ha khmat jong U Blei. Bad ngam don kano kano ka jingartatien ba une u MDC election ba ngin ïohi ba ka lama jong ka Voice of the People Party, ka lama jong ka Voice of the People Party kan kaweh ha kane ka constituency Mawhati. Bad nga kyrpad sa shisien ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba wan hangne ka jaka. Bad hooid lyngba kine ki lad pathai khubor, kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, KHADC, JHADC, nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba ïeit da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jinglong jingman jong kine ki District Council baroh ar, kiba ngi i kumba teng teng ki la klet ïa la ka jong ka kamram, ki la klet ïa kata ka, mo, ka kamram ka jong ki haba ki don hangto. Da ka mynsiem kaba sngewkhia bad da ka jingkyntu kaba sngewrit ïa phi baroh kiba don hangne bad kiba lah ban i lyngba ki lad pathai khubor, ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party ha kane ka election MDC ban wan. Ai lad ïa ngi, ai lad ïa ngi ha kane ka kynti. Phi la i kumto, saw ngut ki MLA ki leh aïu hapoh Assembly? Wat la ngim shym ïoh don ha kata ka, mo, ka bor, ngi dang long ha ka liang pyrshah, hynrei ngi la pyrshang katba lah ban rah ban kren ïa ki issue jong ka jaitbynriew. Bad ma nga kum u shakri ba phi la jied, ki kynrad babha, nga la ïeng bad nga la pyrshang bad ngan ïai trei hok, ngan leh hok ïa la ka kamram. Ai lad ïa ngi, ngi don kane ka kabu ksiar nga sngew ban ong ha kane ka District Council kaba wan, ha ka KHADC bad JHADC. Nga ngeit skhem bad ngam don kano kano ka jingartatien. Namar kat shaba ngi leit hapdeng ki jingkynthoh kiba bun jong kito ki, mo, ki nongwad kjat, kam pher. Namar don kiba sngewtynnat ïa kato ka lynti kaba pyrkhat ïa lade shimet, kaba pyrkhat ïa ka ri ka jaitbynriew bad ïa ka lawei. Kam pher, ki don hi, hynrei nga ngeit skhem ba ma ki ruh ha kawei ka por U Blei un pynkynduh ïa ki ba kin ïohi shisha ba ka lynti kaba ka VPP ka pyni, ka lynti kaba ka VPP ka kwah ban ïalam, ka long ka lynti kaba dei biang na ka bynta ka jingshngaiñ, ka jingkyrmen jong ka lawei bad ka jong ka lashai ka lashisngi. Nga kyntu ïa phi ba phin ai ka jingkyrshan ïa ngi ba ngin ïoh ïa u lakam ban synshar bad dei hangta ba ngin ïohi kein ïa kata ka jingsynshar kaba katkum ka nongrim Blei ha ka synshar khadar, kaban long ka jingkyrkhu, ka long ka jingmyntoi ïa u paidbah nongshong shnong, naduh ki nongrep, naduh ka pule puthi, ka koit ka khiah bad kiwei kiwei kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka District Council. Paidbah ba ïeit, sa shisien na ka liang ka jong nga, nga kyrpad ïa phi, phi don une u kyrtong uba la biang tam. U kyrtong ha ka pule puthi, ha ka bor sngewthuh, bad uba la i ïa kata ka jing kaba don ha ka dohnud ka jong u ban shakri. Sa kaei pat nga ngeit, ai ba kane ka shnong nangne ka shnong kaba la kha ïa u, ka 100 na 100 nga lada la long kumba long hapoh Umïarong ïa i Bah Kynjoh, ïa i Bah Banrikus. Kaba na ka shnong hi kong, ngi na ka shnong katba lah 100 na 100 ha ka jingïalam jong u rangbah shnong mo. Te nga ngeit ka long kumta, i ruh kumta, i Bah Banrikus hangne bad kine kiwei kiwei ki kyrtong. Nga ngeit ai ba ka shnong Thad kan ïalam lynti ïa une u kyrtong jong ka Voice of the People Party. Te paidbah ba ïeit, la biang katto na ka liang ka jong nga, bad shuwa ba ngin ïa pra na kane ka jingïalang, nga khot ïa ngi, ngi ïa ïeng kum ka dak. Ngam pynbor ïano ïano. Hynrei ïa kito kiba don hangne, kiba wan ban sngap bad kiba don kata ka mynsiem ban ong, nga te long katba long, ngan shim ïa ka jingkitkhlieh ba ngan ïeng ban ïasaid ha khmat U Blei, ngan ïeng, ngan leit, ngan pynbna, ngan pynsngew sha kiwei kiwei ruh, ki paralok parajor kiba don hapoh Mawhati bad wat sha kiwei ruh, ba long katba long, kyrshan ïa u Prah ha kane ka MDC election. Nga khot ïa kiba kum kita, to ngin ïeng na ki jaka shong kum ka dak ban ong, hooid, ngam pynbor mo, ngam pynbor namar ïoh don kiba shu wan ban sngap u kren ïa u Prah mo. Te hynrei ïa kito kiba don sha kata ka mynsiem ban ai ka jingshakri ban ïadon bynta lang, nga kyrpad ïa phi, ym tang ïeng ïa wan noh sa shakhmat mo ban shim sa kawei ka sienjam ban ong, em, nga te na ka bynta u Prah. Tang ïa wan lang shane shakhmat, ngin ïoh ban ïa pyrta lang ïa ka shap ka jong u Prah. Kita kiba shong shen shajrong ruh shatei. Wah, lada long sngewbha ïa wan lang shane shakhmat. Ym pynbor mo, ïoh la kham jngai nangtei, tang to ngin ïa ïeng wan lang kham shakhmat mo. Ale lang shane shakhmat, ngin ïa pyrta ïa ka shap ka jong u Prah kum ka dak jong ka jingpynskhem ha ki dohnud, ha ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ba long katba long, jia katba jia, ngi te skhem ha u Prah, ngi skhem ha une u kyrtong, i Bah Kynjoh Ramthong, uba long u khun kti jong phi ka shnong nangne na Pohtad. Ale wan lang shakhmat, to ngin ïa ïoh ïa ka ban pyrta lang kumba ngi leh sha kiwei kiwei ki jaka mo, ïa ka shap ka jong u Prah uba ngi pyndonkam ban peh ïa u stad, khnang ba ngin ïoh tang ïa kiei kiei ka ban long ka jingmyntoi ïa ngi mynta bad ïa ka lashai ka lashisngi. To ale ngin ïa ïeng lang shakhmat mo. Ïeng. Ngin ïa pyrta lai sien lai wat ïa ka shap ka jong u Prah na ka bynta i Bah Kynjoh Ramthong. I ban, nga ngeit skhem, ngam artatien, ngin ïa i MDC nangne na pdeng Mawhati, MDC na ka VPP hangtei hapoh District Council, u ban ïa kit ïa Bah, ym dei tang ïa ka shnong ka thaw, hynrei ka constituency bad ïa ka district hi baroh kawei. Namar ngi donkam paidbah ba ïeit kum kine ki rangbah. Bad kine kiwei ruh kiba don hangne nga ngeit phin pynsngew lang. Bah Ban Rikus mo, sngewbha Ban Rikus wan lang shakhmat. Bah Matthew Makdoh, Bah Kynjoh, Bah Isnei, kine ki dei ki candidate jong ngi napoh Umsning, i Bah Ban Rikus, i Bah Isnei Hing nangtei napoh Umroi, Bah Matthew Makdoh, i ba ngin sa ha ka 4 tarik dang don shiwei nangtei napoh Jirang, i ba ngin sa pynbna paidbah ban pynithuh. Te hynrei jait ba kane ka ngi ïoh ïa kaba kum kane kabu, nga tharai ka biang hi mo ban pynithuh ïa kine ruh, khnang ba phi phin ïohi namar ki dei kiba kumno mo. Te to ngin ïa rah ki kti ka jong ngi ban pyrta jam ïa ka shap ka jong u Prah ha kane ka kynti. Lai sien lai wat mo. One, two, three mo. Wei, ar, lai. Ha u Prah! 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 Te shatei shaneng ruh mo. Khublei shibun phi rah kti. Ta sa shisien mo. Na ka bynta i Bah Kynjoh. Lei ïa nga khmat seh Kynjoh. Te shisien te. Ta. Na ka bynta jong i mo, ha u Prah. Ha u Prah! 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 Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Kynmaw ïa ngi ha ki jingduwai ko ki paidbah ba ïeit. Bad khatduh ïa wai, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka party, ngi ai khublei Christmas kaba suk, kaba kmen, kaba dap da ka jingïeit, kaba maïan ka jong U Blei ha ki dohnud ki jong ngi. Bad ngin ïaid da kata snem uba thymmai, ngin ïohi ïa kaei kaei kaba thymmai. Ai kan sdang ka MDC election, ka jingwanrah kaei kaei kaba thymmai ha ka synshar khadar kaba ngi donkam palat ko ki paidbah ba ïeit. Mo, Bad kane ka dei ka lad ka kabu, la ïoh lad MP, ngi la leh kumto. Hynrei to ngin ïoh ïa u lakam synshar sa ka MDC election ha ka jingsynshar jong ka Voice of the People Party. Khublei shibun sa shisien, khublei shihajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi.